ka Khasi Autonomous District Council lingba katanat bapej yogi hat kalabtha hima nongston bakan lej ban warjing tebnia jing don jing ki barjela ki bale ki kam khayi bat ki buan balla ha kathan shalang bat kumju hayo shalang kane ke jing tha jong ka council kala long hadien bakla yo jing ujor ne ki laitli ki sang bhalang bakan topic HYC HANM bat ka WYF ki balo ujor ke jing jele jing ki barjela ha kate kathan u executive member bapej yo ba jambor war hadin ke jingilang bat ki nongsin shar ke hima nongston ula ong ba ke hima kala kubur ba kalong ka basisha ba ki barjela ki jelai bha ha kate ke than chalang khamtam hayo shalang ndre ka don ke jing namar ba ha kate ke than ki rang ba shnong kim de ki khasi bat ko wei pat ya ke yo la pe de ka kurso bar bat ka songsak ulai thu ru ba ula batha ke hima ba kan pan ka kaipot na ka market committee ka ba pe ya kate ke yo khnang ban peniyat kat kum ki kandon ka council namar ba hadu menta kate ke yo kampat yo ka permission warla kala don la khamslem ka jing temu jong gane ka meeting ka bang hot da sini ya lima nong stone ngat usem da meeting kalong ba haden ba ki ladan ki sang balang was ka siben kumbalai tili ni kata kalong ka new trap council HYC ta ka new trap achik national movement HNM bat ka Western Youth Federation WYF Sengkemi kilawan bambu ya ka jingtho ini ha ka council ka jungi madu ka khatnu trek jong ni nai sakamba aga baki hakane ka jingtho kila pentep changi ya ka jing jelai jong ki ne ki nong tray barjela ki badan ha kathan shalang kunju ha ka yu shalang te kani kathan shalang kadang ha pa ka jurisdiction jong ka hima nongston te na kaleng jong ni ka council na kaleng jong ga kum ya me chat jong ka market mar ba ki wan ban ai ban address market department kam nakaleng jonga nakaleng department ni snudai ban khot use bat documentary ban dam ye gane kachila khnang ban yin chai ha gabe dai te ni sutana ba ta kasni nakaleng jonga ma ki yawa one is 3 lam ka na katu ko dilo ki no yala ma tengi layo dan keren ya kadikam bat kakam ka ban kong ka ban keren ka long ba ha ka bidai bat ka jin jelai jong kini ki barjela ki badai ki nong trei bat ki nong kai ha ka thain bat ha ka yusha na haba ni la ya keren sani ba ha ka ka meeting ka ta ka long ba ya kini ki ya ka jing jelai jong kini ki barjela ki nong trei bat kini ki nong khayi ka than shalang te kadai ka kam ka bala slam bha ka kun ka jin yathu nakaleng jong ka ima kadai ka kam ka bala slam ha kini ki na don ha ka ta te nomor kata na kaleng jungi din bangila ya keren bha ki don ru ki rule jong ka ima ston iba kata administration of non-stoin simship rule arajar drill kum ka number ka bopra kitu ki section om shai bo dukhar umla ban shong ni tribala hato ka himan non-stoin ban umla ban kala ni jongshna te base halor kane te kane ka meeting ka mata ha ki te kani ka agenda ni la interest sa kaima baha ka biatei bat kine ki nong shong shnong ki bala shong masa ka thai sha lang kumba la report na galang jong kini kisan ba na galang jong ka himar ka kubur ya te karai ka bangisyon menta ka hima menta ka hakban identify no yaki kum ki hakban identify yaki to baro kinong shong shnong ka pa than sha te la da ka dei bakinyo ya ka police verification na giwi ki jalaru la da ki dei na ka jala asamru
kita banyo ya ka mesti kita identify ya kata nong ban la ban penting kena ya ka jinglong nong song snong ki joki ha gitu kita ini ki jinong trei ki bade ki barjela ka to kathai ni la interest se ka hima ba ka dei ban tha ya ki baro balada ki dei ban trei ya ki kam ha ka to kathai ki kam bala ka to kathai kumut ki dei ban yo ya ka labor license naka district council kata kata ka bang interest bat ka balai ka bang interest ka hima ka lo ka dei bat kini kinong khayi ki baya song dukan hasuro nang ta ki baya song yo sha lang ki bade ki barjela tengila interest ka hima ba ka dei ban batha ye ki ba kin haban yo ya ka trading license naka district council tin nagaleng jong ka himaru kagane ka meeting ka mamata kila ya shim kia ka bidai bakane ba ni nila ya shim ka rai ba taban kanu ka jing amda kila implement nya kane kemungkin satu ke market di Malaysia kalong ba annum la ban seng yo hakan kuno ka jaka ha district council ngode po jurisdiction do district council lumba layo ito permission ng district council tengi la kali na kahima ka bidai bakane ka inshallah tengi on ba la kan ka inshallah kadai na an ka layo permission dan rei na ka basai hi na kan jong kahima on ba kan ka yo kampat dei ka layo ka permission dan rei ka yo ka long de ki postman ka dan nomor kata naga ne ka meeting ka mamata ni le shim na ka rai bayakan ni ru ngin interest sa kahima ba kadai ban tha ya kane ka market committee jong ka yo sha lam ba kadai ban shimno ya ka NOC na ka shnong kadai ban shimno ya ka NOC na ka hima bat kan dai ban wan sa ka district council na ka banta ban ya kat kum ki procedure ban shimno ya ka permission na ka district council